Rahul Gandhi haba ai jingkren ha khmat ki paidbah ha madan Pahamsyiem, u la kren halor shibun ki mat kiba ktah ïa ki paidbah ha ka jylla Meghalaya, kumjuh ruh ïa ki paidbah ha ka jylla shatei lam mihngi bad ha ka ri hi baroh kawei. Ha ki jingkren jong u Rahul Gandhi, ka long ba u la ther tyngeh ïa ka sorkar BJP da kaba ong ba ka BJP bad ki RSS ki don ïa ka jingtreilang bad kiba la pyrshang ban khñiot ïa ki paidbah ha kiba bun ki jylla hapoh ka ri. Kawei na ki nuksa kaba nga ïohi halor ki kam ba la pyrshang ïuh roit jong ka BJP bad RSS ka dei hapoh ka jylla Manipur, ha kaba wat lada ki spah ngut ki la ïap bad da ki hajar ngut ki la duh noh ïa ka jingdon jingem kaba la pynrung ruh ïa ki paidbah hapoh katei ka jylla ba kin im ha ka jingim kaba sohsat hi khait, ong u Rahul Gandhi. Kaba nga sngew lyngngoh eh ka dei hadien ba wat katei ka jingjia kaba la jia ha Manipur, hynrei u Myntri Rangbah Duh ka ri um shym la leit jngoh ïa ka jylla Manipur ha ka jingshisha. Jin lada don u Myntri Rangbah Duh ka ri ba un pynsangeh ïa ka jingjia ha Manipur, ka long kaba suk ban leh. Tang da kaba shu ai bor ha ki sipai, kaba mut ba ka jingïakynad ka la kut bad ba ki paidbah kin im ha ka suk ka saiñ, la ong u Rahul Gandhi. Shuh shuh u la ong ruh ba ki don lai tylli ki jylla ha ki jylla shatei lam mihngi kiba kynthup ïa ka jylla Meghalaya, Manipur bad Arunachal ki la shah ñion bad shah khñiot eh ha ka BJP bad RSS ha kine ki sngi, ha kaba ki paidbah kim ïoh shuh ïa kata ka lad ba kin pynsngew paidbah ïa kata ka sur kaba ki thmu ban pynsngew. U la ong ruh ba ïa ka jylla Meghalaya la synshar na Delhi, ym ba ïa ka Meghalaya la synshar hi da ka Meghalaya. Bad ïa kata la sakhi ba dang ha kine ki bnai ba la dep ba u Amit Shah, Myntri ka tnat ki kam pohïing jong ka sorkar India, u la ong ba ka sorkar Meghalaya ka dei ka sorkar kaba bamsap tam ha ka ri. Hynrei tang katto katne por pat ka BJP ka la ai jingïatreilang bad ka sorkar Meghalaya, kaba mut ba ka don ka jingïasylla bamsap ha kaba jur bha. Ka BJP ka don ruh ïa ka jingthmu ban pyntlot noh ïa ka bor jong ka District Council. Bad dei halor kine ki mat ba nga wan khnang sha Meghalaya lyngba ka Bharat Jodo Yatra. Namar lyngba ka Bharat Jodo Yatra kaba wanrah ïa ka jingtylli hapdeng ki briew kiba don ha India, khnang ba baroh ki briew kiba don ha India ba kin im ha ka suk ka saiñ bad ka jingïaburom kaba markylliang hapdeng ki para nongshong shnong ha India. U Rahul Gandhi haba pynkut ïa ka jingkren u la pynpaw ba u kwah ban don ka jingïadei kaba ïajan hapdeng jong u bad ki paidbah na Meghalaya, ha kaba u la ong ruh ba u long uba la kloi ban long kum u sipai na ka bynta ka Meghalaya ha nongbah Delhi, ban kren ïa ka jingeh jong ki briew na Meghalaya. Namar nga tip ba ki don shibun ki nongrep, ki nongbylla, ba kumjuh ruh ki samla khlem kam kiba kynduh jingeh ha ka Meghalaya.